Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District minta resmi ke lai poteri nailar raja arpesan kena penoi ke jingya pat ba ke berkendit bat let turu syok office jong usim hima maharam ke badan mau kerwan bandawa ba usim udi ban khot no mardor ke dorbar hima bat ban pendam no ke jingtmu ban ay ke BSF ya ke jaka jong ke hima ke badan hajan ke wa mula ranikor civil subdivision ke baju pendan kam deki khun ki hajar ban riang minta labun pausnam hadian ki wipat ki kinhun sing bhalang ki bekentup ya ke FKGGP Hito HYC HNYF bat HANM kile soilang hagijing ki kumbalai genta tam AA UCM ke hima mahram upa im nyandros im yong chmlumi satya na office jong u katba ki sing bhalang ki dang perta persha yu bat ya ke executive dorbar ke hima mahram hadian kata na kaliang UCM ula khot dekran ki katu ganingot kinong ilam hapo office jong u habakran hakinong thok khobor hadian ke jing kendu UCM u president ke KSU Southwest Khasi Hills District usamla forward man nongram ula ong bana kaliang ke sing ringkat ki weide ki sing bhalang ki kran dak basha UCM makin aipor hadu ke singining kong jong kata yo banwan bo undum mi kata ke special executive darbar bat ban penbena bakahima kala wengno ya ke jing thmu ban ai jaka ya ke jakarap jong ki khasi ya ki sipai ulama hamting e balada UCM umla ban le ekata kaseng ringkat ki wipat ki sing bhalang kin le dak bating e habakali la ki sing bhalang kin persha ni em ban ajaka ki wipat ki jaka usamla forward man ulong balada UCM bat ke executive darbar ki ai ki nu ki jaka ki bakta ki khun ki hajar ka KSU dalile kana mailan Nam Imam Haram down Im Imam Haram down Im Imam Haram down Lom no Barima Lom no Barima Lom no Barima Lom no Barima KSU Kamjuali KSU Kamjuali March Perang KSU Kamjuali KSU Kamjuali March Perang Berbit bisa. Semarang Berbit bisa. Semarang Berbit bisa. Semarang Berbit bisa. Semarang Berbit bisa. Nah, di sisi pengetahuan orang pemain penduduk di daerah di Palak yang bilang kita kok tak gimana kata-kata aja. Nah kalian jungi kum kakek siu lambat kiwi sing balang kepada nopo jong Southwest Hills da kajing sokya badai bat kajing kuman jong usim jong Imam Haram lambat ki katu gani ki khot ka stip darbar jong Imam Haram habadai ba kajing dawa kajing pensno kajungi bat jong ki kun ki ajar Imam Haram man ong ban dalam ai jaka ya ki sipai hapo sok majram formula tina kalang jungi de kaji sokya meneng lawan batur hapo ane hapo Facebook kum si bentaban peni syaka perthai ba nakalang jungi kum kasang nakalang jungi wei sang bhalang badan hapo Southwest Hills bat kum juru ki khun ki hajalan ki paradok persnam ki badan hapo jang Southwest Hills kinama ban pedang ya kene karai kabana kalang juga Steve Dorbar juga hima kalashim hak arpra tarik jumrai jeliu jong snem arjar afsan ban ong ban propose ya kene ka formula kum ko wena ka jaka ban set up ya kata ka unit headquarter jong ki sipai BSF te hakani ka jing yawan jungimta ka dai ta jing slang bat aden mile song ani na kalang jong sem hakajon lang ki bru sarkar kila persang ban khod ekran ni te persang ban khod ekran ngi kila persang ban kran kum nem tai harengi pat dakawai kasur mangi kum kasang lam ki sang balang ki ronoba jongka dongka thain ki balan rung rang apo kamera ban ekran busem nila ekran da dakabashai tangkawai kasur bat kata kalong bangi kwa ban busem ba kumba ulalum ya kata ka special executive darbar haka khatsan tarik kepada kasngi Independence Day kabajing sya kadai simpul kam ulalum ban ekran kumno ban ya plan habde kane kam ai spy tingil ong ya ilong usem bau de ban lum ya ka executive dar ya kata ka session pat ya kata ka special executive darbar jong ka Imam Haram lakum no lasngin kong bat ude ban penpau ude ban hakata ka executive darbar
de nakaleng jungi loong ba de ban sim ya karai balaweng no lene larai ban nom ai jaka spai su hante hapo sok bajram lane hapo formula kata ka de karai ka ba nging la sim ka ba nging la kran sai ka matus em ba unra ska Steve Dorbar Hima ba tangkawai ka ba ngi kwa ban krem kalong ba nginam papenkut kat ba nakaleng jus em bat ka Steve Dorbar Hima kim patla ban sim ek bukum kata karai ngin haban ya sakmat ngin pe ka ai ka ba mi ka sinakong bar lada ka kita ki jingdawa jong ki babun balang kita ki jiut jenam jong ki nongrep ki dei kun ki ajar ngama maram kata ki jing ki bagi perdo persnam ki kendu opo gitu kita kidong kitain barlada kim sngap ya kita ki jingdawa ki jongi kalong ba hadin na kasin kong ngin saya perkhat kai ke bentag bede manle harangi penting kenapa ba nginom aila dalele ru am ya ki borhima ba kin transfer lane ba kin lej benda lej ai ya ka kendo hima kaba hajing sisa lade ban ai si kasi belon yang bersem lade ban ai sa kinong rep ki baduna ki jakarep handai semlale kata ngi kwa ba kadbar ma kat perkat swa ya ki perlo persnam ki jungi belon yang bersem ki perkat swa ki kun gajar bar lada rong kam kalong ba lada sngo ba pahu jaka palat kaima kalong ba de ban khot ki wei prakasi ki basa si ki wei jaka ki ba mat ki jinge ki bom ni sem ba kin wan song sa hapo jong itu gijaka tena kalangi ko ba mening ya sim karai ba lada ka Steve Dorbar Hima kamla ban penlong ke sini kong kamla ban sim dak kumai perkarai kamut ban kalangi ni haban ya diskmat kalang ngajungi kum ki sang balang ba pher ba hapo sarwa selsek lembar ki rong ba jong kodong tan nilai keren habe dai ba kata banta ka jungi ka jing tu ka jingmot ka jungi kalong ba ngin persya ya kani ke formula harai habede bita ki wei jakang ngin perla ban tip hanu ngin perla ban ong harai tangkawai kalong ba lada kata ka jaka ka usim lane ka Dorbar Hima ki mud ban ai si pai ka kta kun ki ajar ka kta perot bersdam ka kta ki nong rep ki bede kasih jungi kalong ba ya kataru ni haban persya de katahi ka jing mu jungi kamud ban ong ba lada ai kani mun ngin lej ong ba ai kani ai katai kamde kamau jungi ring haban perkat soi kun hajar I perlo persnam nekong nomor kumni ukuran nakaleng jongki Dorbar Hima ki kran bade personal security de nakaleng jungi perngilong ba hoj ngi sautu ba kadon kam ban pej benya ya ki nong bala bikin rung sapo India nakapor ngi ji kran bagi BSF de bakata hare kai ka bangilap kalong ba nakaleng BSF pat upen thut penban ne ki persnam pej baha pa dia kai ka baja fanseng ngila dep kran na bade kita ki AKA bada bade ka national security nglaong ba kumus em na kran ne national security perkhat de local security bar kai kata local security kalong ba kata ka jingwaru kharbang laru de ban pej kade kamram sokar ba kade ban pej ba harai de ban pentik naru ba kini kun hajar ki perlo pasnam kimdei bandu no ka jaka tang nam ta bagi perkhat ya kata national security